step kemen bat kebalap jing ku ye pi iwe ublay unong lem ringkat bat ngi hakani ke step bat kumjul hakani ke sngi hakajing anti jongi ka benta ka banginya pusant hakani ke step ka long na ka jing rai sam ka basau fu ar ka dekat ka bakat we kiktin ki ba ong kumni balay palong ka balap no ku ka mensim jonga bat balay ba papenki hapo jonga tukermen pa ha ublay nabangan saya ro ya upat ubalong ka jingkya ka kamat jonga bat ublay jonga kini kikintin kilong kikintin ki banga bat pi baro ngi jumat iki nakaposh kapor balay palong ka balpeno kung kabensim jonga hakajingya lenti jongi buon sin ngi so ba kabensim ba kajing mo chipra jongi kano ba ke kata ka bapeno yangi ngaya thu khana pi ijing thu khana ibaling kot hidang nget bini ijing thu khana inlong ka kubor ka ba amen sim yanga ba yapi hakajing emi jongi laya thu baladon ka wei ka brio ka balatit ya ka wei ka pela ka ba itanat ba bat haba ka lapet ya ka ta kapela kamla klem da ya ro ya ka jing itanat jongka kalong ka ba pela du ka ta kapela hakadur kadar bat ka jing wan dur jongka kat ba kata kabri kadang itenat ban ped pat ped ya bit ya kata kapela kala ong hak ta kabri kumba pio iya nga ngamlong kumni kumangalong kala peningo ya kata kabri ba kayo i bayo sngo kita kikentien ka ong pimot kumno kata kapela ko ong ke ka basdang jonga kamshim na long kumni kumba pio i menta ka basdang jonga kalong bangalong ke doberta bala shim yanga da unong shna jonga barhabaula shim yanga ula knyot ya kata ka do bertha barhabaula knyot ya ka jingpang ka jing thar ka badan hapo jonga ngam suthu balai ule yanga kumta enda haba ula dep ban penjeli yanga ula shim yanga bat ula bu yanga hakata ka syaka ka bala syat penki bayong pelun Koong kata kapela nga sngo kumba kata ka jingki jong kata ka syaka kalapan king bayong yang nga hadu bangam sula banay esyo nga sukumbangan sa yap hangta ndaw lada ban pen syat pelun ha kata ka syaka long ula penlong dur yang nga kum kapela hande kampat biang kata ula shim yang nga ba ula bu yang nga ha kata ka jaka ka baklut ba ban sang yang nga ka jingklut kalong ka belakan ta yang nga ba cadin masya kamat ngala pertang ngalong sange hendai uta unong shna jonga shimla sange bat hadin kata ulara pat yanga haga jaka ka badata bahwa ulara yanga ka jaka bata kong de sila dep imat katu mentang layo ban mat ya kata kal er badata hendai sa shipang ula shimbia yanga bat ula senret ya kata ka rong ka pas hadu kata kat banset mensim jak yanga Kak do ladap nang talong la shim biang yang bat ula bu biang ha kata kajakas angding kabaka jingklut jangka kalong kam arsya banyak kabahasua kong hangni ti ngam sula le esyo ngas ngau ba uta unong shna yang ayu ule yang balai upen tom yang kat ni kala lenyar hangta hendai uta unong shna ulas ngap lakas ngap balaong bakata kapela ko ong ha ka bakadung ong umat le yang kat baule ngam la sha shu ulale yang kata ngan shu bet ha kata ka jing le jong ha ka jing shna jong kat do utaw nong shna ula shim ya kata kapela na kata ka jing angding bat ula bu ya ka ha kama jong kayet bat handa ba kata kapela ha pleng jong ka jing sosi ka jing ling ka jing ngorem ka jing pang ka jing kuslai loong kalapet suki la di utaw nong shna ong to pet kenya la di nda ba ka pet ya la di wah kekelalong penpat shum kutu ka do bertha ka basa shum kutu ka do bertha ka bamdan dor dandar hende ka mi penban kapela ka baitenan utaw nong shnau ong balay nga ban penjeli epi nga ban kersyut epi hadu ba pi sngo kum ba pila apang na maladangam kersyut kum tu pinom long jeli baladanga shna la ka shna epi kidni ki jing at ki jing tham kin sa pensniu dor epi
Ngahaban bu katuka syaka namar ngahap kwa ban penwan dur bahaya pi bat katuka syaka ke basyat pelun kaya rap ban penwan dur ya pi nang ta kana ma penlong ke pela ke ba ngahaban bu ka ding ke ban pen ya pi nama ki juong badaki noi ki nong shna ki la daki ladep shna ki haban ang ya ka baklut adaki yo kali ba peja kata ka jing shna kala ban orpat no kala ban pedang no namar kata don kaman bu ka kenja ke baklut hadir uang daladep nang ta pilalong ke pela Hendai ke bakalem dur. Kum tang dan kamban sud rong ya pi. Ba penlong ke pela ke ba internet. Bat hadin baladep sud rong ya pi. Ngahap ban bu biang sahisin hak tak jing sang. Kenang ba penlong ke pela ke ba bat ke bakalan. Makini baru ngahap ban pihak banyak lenti. Kenang ba penlong ke ni ke pela ke ba internet. Kani kalong kani kana ka aimen sim yang ngaba ya pi. Ngabat piru bonsin ngimat ya kata. Buan sen ngimat ya kita kijing syak ban hapok jongi ngisong ko matang mangati nga syak ban pen kat ni kita kijing ki ban yang ngabai pi nama kata ngirngi ongkom ku ka mensim balai te papeno namar ngim la syu ya kita kijing syam hapok jongi kijing mat kijing jongi ki ban ki penok mensim yang ngabai pi teng ki wan ki yong jong kijing pang kijing stom kijing kijing le kijing du kijing kerdu kijing duk baro Kilong kum kata ka syaka ka bapensyat king bayong yangi ngem snola syasyo teng ki wan kijing ki baken tha yang abat pi na kadang bak kaman kajing syak keren ben kijing syak iben kajing syak kan tho ka balai phunsan kilong kum kita kiding ki bas ang yangi bat teng ru ngi ha kajing ka bat teng ngem sula ring men siam syo kijing snail kijing elek babon jan ki penjak mensim yangi ki pendu mensim yangi wat bangin syakri ya ublairu kijing ya lenti jongi bonsin habak hamtam habangi ngimat kijing jing ele ka pendu ka pentroin mensim hendre ha ka bakat duk ka bangi kapela kalong kapela ka itnat ka baklan ngiru ngilong komta habangi mat ikini kijing kijing le kijing kijongi kini ken pen klan yangi kini ken pelong yangi kita ki khun ki jong ublai ki baklan ki bakloi ban yeng banyale ikini kijing baro namangi tip ba uta unong shina unong thau jonga ba jong pe unong pen jongi unong sispa jongi unong pelat jongi udan hasenda jongi ka kti jong blai ha kitab Isaiah kalanong ka bakat ka dukhat ka baar ko ong ha kami ublai ulong ka jing pen jonga ngan shania bat ngan om shep tieng nama utrai Jehovah ulang ka bor ba ka jing rwa jonga ulap kelalong ru ka jing pen jonga ka shithi u Jacob ru kalong ka ba aimen sim yang ngabat ya pi ha ka shithi u Jacob kalanong ka baningkong ka dukhat ka baar ko ong to penyo ya ka jing kemen sudah ko para banget jonga haba pen hap ha ki jingten ju babunjat haba pitip bakata ka ba prang ka jinget jongpi ka penlong ka jing Aisha kum tangin habanya Aisha ha ki jing ki jongi ki jing ki eryong ki jing kedu ki jing pang ki jing som ki jing dok ki jing kedu ki jing sha le ben ki jing sha ban ben ki babun ki bang hap kedu mangabat pi ki jing sausi ki jing kuslai ki bang ye kendu na kapor la kalong ka met bat ka mansim henry ngiru ngenyang scam namangi tep ba uta unong thau jongi unong pen jongi unong pelat jongi utrai jongi unyarap yangi bat ai bangin yang scam hadu ka bakut ma utrai un ayangi ya kata ka bainong bat ya kata ka jing babam jukut ublay un kuling ba ini ijing puson ibalingkot hakani ka step bat kanya rap yang apa jepi bangila ban yeng ban ya ban tray ban syakri utrai what happening kijing ba kijing ale tongin pendam kijing duai ablay ko pa jing ba baneng sa hisen pat ni ai ngo emi nam ta kani ka khubor ka ba ka jong me trai ka kting ka jong me bunsen ka long ka ta ka jing bam ka jing ka jong trai ka ba basa pa ja engi ko kunwa hapdeng bangidan hapdeng ka jing plot ka jing swai ba ka jing lek ba buan jat henry trai ngi pha shame ba tang shame hi ai bangin shania ko kunwa ha ka jing penyat ba start jong me ngin shania ha ki plans ka jong me ko kunwa ma me tip engi ngilong ki khun ki jong me mela thaw engi ko kunwa da ki sang ti bran bor blay ka jong me mela pelong
ingi kum ne kim bangi long ne ma ka jing e ba ka jing ai ke jong me rap ingi ko kunra ha bangi ya lenti ha ka jing em ke jong ha preng ke jing e kita ki eryong ko kunra ha preng ta ki jing le ki ba bonja ha preng kita ki ding ki ba kan tha ingi kunra hendeng yeng scam bet ko kunra na mangi tip scam ba ka jing lam ke jong me ka jing snake ke jong me ko kunra ba ka jing e ba ke jong me kan ripen em ingi shim ko kunra ya kan step ba ka jing em jing i we but kum tu ki tu baro ke ba sngo ni ka kubor isi na preng jong ko kunra ki ban ha preng jing ki jing e ke jing le ki jing khuslai ki jing tun juk ba bod ko kunra ki ba teng teng ni sngo ko mangem la ring man sim shu ki ba teng teng la sngo du jing kermen la sngo du man sim ko kunra ne ai ba ka kubor ka ni ka step kan ya rap ingi ko kunra bangin sngo tho bat shampang bangin shanya ha ka jing penyak basta jomin ma me tep yangi ba min eno ingi dalile ha bangi phai bangi wat mi da ka don hot baro shemi ko brang sa baro ni pa ni kini ka teng ba thiang ba ka ban bo jo tran pem jing Jesus Christ amen.